Habakran bat kari khasi channel u executive member katna trade ba polling do ulong ba ka konsel kan hab ban simkhia ba ya kate ka kam khai benami nolor bakla long ka baklan ba ulai thuru bakila banjur bakinong khai ki bade ki trimulok bakide ben penbiang ki kot khai jongki khamtam habade halor ka die thiet bat baro ki kam khai jongki ki wan khanra da ki enforcement jong ka konsel shushu ulong ru bakinong khai ki de ben pentiknail dia khamat register ba kate ka kam ka de ka jongki da ka bale kumte ulong bakan khangla di bom de ki trai jala bakin omla shu ban kabu ya ki try jala ban kamai ha ka dur benami ha ga jing dei shwa bat ki ne ki petrol pump ngila tho manta ko department shaki DC jong barok ki district ba ki nam ai ya ka NOC ka jong ki tat adu ba ki ne ki applicant kindayo ek license na ka council ka jongi bat ka ba ar kalong ba ni stress ru ang tu by ki jingtrai kina ki civil works construction work jonki petrol pump they even IT haki local contractors mentangi insist ba utrai trashnong habangi ngi ong ba ude utrai jonga business ni ude even long ready ba hono ko por ba ki staff ki jonga council ki enforcement ki jonga council ka taxation department jonga council ki lej banle ya ka assessment yo tu brio kamot ki book of accounts jongu ude ban long ready ban pen I ya ki officers ki jongi nangta ka volume of transaction ka jing he jonga business jong tu try but kumju ka declaration hakmat jong first class magistrate ba kane ka business ka dei ka balong hok balong try balong authentic yau tu try ba uba kam ba ka dei ka business ka jong ti da ka balik kumda kamot ka penting ru ba kan khanglat ye kini ki lipat ki jat mri bom dei kasi bakin chim ka bu ki perteng jong ki try ri jongi nambar habak ladon gane ka declaration ka affidavit ka ba shai ba utru utrai uba declare ka affidavit ude utrai jong ka business kawan katahi kala irap ba kan ketir lane kan penduna ya ka jing pendon kam bakla ye ki kerteng ye ki kur ki jong ki pre ki jongi ka ba la kham pensuk menta kalong ha ka ba ngin la ban on earth lane ngin lap ikini ki case namar ba gidon ya ki court ki belong active ba but ba kinu ki declaration ya ka asset ke declaration ya ka ownership ka jinglong try khamat jong u first class magistrate kamut ba ka declaration khamat ka court to brio u bala declare u lena ka brio ki bala declare ba ki de ki try jong gono ka business kala pun scam ya ka jinglong try ka jong ki ba nak kan khanglat ru ki wei pat ki jai bundrio bagi chim kabu ya ka to ka karteng